Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ïa ka jingïalehkai hapdeng ka Germany pyrshah ka Denmark la hap ban pynsangeh noh tang ha ka minit ba 35 na ka daw ka jingther u Labbah, ka jingjur ka lyer bad ka jingbia ka leilieh, kaba lah ban buh jingma ïa ki rang ïalehkai. Ban lait na kiei kiei kiba sniew ïa ki rang ïalehkai bad na ka bynta ka safety ki rang ïalehkai, u referee uba pynïaid ïa kane ka jingïalehkai u la hap ban pynsangeh shuwa noh ïa ka jingïalehkai tang ha ka minit ba 35. Haduh ba pynmih ïa kane ka khubor ym pat tip lano yn bteng biang ïa ka jingïalehkai, hynrei la kyrmen ba kan bteng biang tang mar ïa kham bha ka suiñ bneng. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.